Ka jing khoj ka bot rengki ya ka jing long riu play bat ka ya dei dur ru bat kata ka jing khoj ka bakar soi na jiliu ba jong ki jing perkhan laya samlem ha ka ni ka por ka ba menta ya ka jing ya keren kerpang ha ka ba ya dei bat ka jing khoj jing suba ka ba mi na ka jing perkhat ba shai na po ubriu na kalyang ka ni ka lat pathai ku bor ngila lap ru sa ka ni ka wei ka benta ka ba kong santam ka ba dei ha po ka imlang salang ka dei ka jing lap ka ba klem dat mu ni klem dat tip lupa ban hadin bangila lamp let's say kawan ra ru ya kejing hun ka palat ban ya kejing po sniu ka wei ka bangila ban rat dingkhong ya ki japo jaban ki plastik ki bapan sniu dur ya ki snong ki thau ki lenti ki sinking ki jaka ki puta ka dei kejing sedang na laying bat but sa ki jing klan jong inong yalam snong ban perking ban hikai ban bu da ki jing maham na ki snong ki thau kani ka basuk ka bangila ban job ya ki jing pret pathar ya ki plastik kawai na kasnong kabadon hapo kani kathan ka jongi ka bangi lalap kata ka de ka kongwang ka bangi I kumba kala job na ki jing bread plastik pathar kat kumbala wat ya ki daw tenra jongka ka jing job jongka ningkong ba kani kasnong kala yo rang ba snong ubadon ka jing plet jing mut bakar pang ha kani ka benta jong ka jing khu jing suba tung nya phai menta taw rang ba snong uba ti don bok kongwang uba de urang ba snong jong kani ka snong uda perking hordit hordang bombit watang ban bia pathar ni bread plastik pathar na salat syakiar jong ka ying kabay day bat kani ka benta te nga suka ban ong kumni nga hadin mga lasimti kum urang ba snong mo jong kani ka snong bei ka jong ka snong kumwang ka snong ro ka badang red no dang sis pa tam gilong iya te ngayo I long bakas nong jengi ka jaklia long ka dap da ki plastik mo ki plastik kini ki plastik jingbam jong ki kena bat kini ki snap biri ki snap secret ki snap raja mo ki bayabam kini ki ramba no tingi yo I nga ngamlasya kay long nga kumu tau rangba habang yo I long ya bakas nong ka tau ka sata daki plastik daki bitor umso kani ki bitor pipe mo ngila banong tengah melasya kani ka jingla uni urang ba snong kala pendrung ningkong ka jingmut jing perkhat ki hybrid ki badang la ban khun ya ka jing perkhat basup jongki hadin bangila yo ban ya kren bat uni urang ba ulong ba uhab ban du thi adu dem na mar ki jing pho sniu ban pen urlong ba ka snong jong u ka kongwang kan ya tunju bor bat ka maulenong laban ong rubas ngo sarong ban tip bagi don ki snong ki ba angnut ban long kum ka maulenong bat uni urang ba udah trang sisa ba ka snong kan long kum ta ula ong ru deleng ba ka jing yo nuksa ya ka maulenong ba ulala ban penwandur ya ka snong ban long kum ba long menta ka jing mut ka jing perkhat jonga ong bangin ya sedang no ban pensong thu ya kini ki het barit po jong ni ka snong ki banado riu nyau snem terter hadu khat saw khat san snem ngalong bangan hikai no ya kini ki het barit ki banado riu snem nyau snem terter mo te ngalum ngalang ya ki perengkat bat ki katukan ni samlah arngot laingut ki samlah kum o Paulus kongwang bahas nda jonga ho jaman laki snong ni ki jaka ki puta ki judon bet ki kendon an ki bala tho ki kendro ni kinu ki sanbut ki bala tho kumni bawat bread plastik ni jaklia pathar hateng pat ngijulam hatrai ki te ki sanbut ni juyo I babelai ki bitor ki plastik hato ki jingkeli ki mi hato kade ki jing sinjor jong karukom sinchar snong lani ki jing bomla te lakam habangi phai byang sha ka snong kongwang katkum ka jing thu rang ba snong menta lalai pulai teli ki sin sajan ulayo ban pentrikam ya ka wei na ka seng ka ba ula form hapo ka snong kata kade ka kongwang clean and green volunteers seng ya kane ka seng ka jongi ka kongwang clean and green volunteers tengalum ngalang ngakot ya kini kena ay awareness suai ya kini basdang ngaseng ya kani ka seng day house nem how January shipau tarik January arhajar arusan at umday rutang kata nga ong ya kikimigik pang umday bang hikaya ki kun yung pitang naman taban lekut ya kasinong kataon riwat ya keburam go akor naman nga pej long kani ka generation ka bambantaem long kalahir sebab palat de ka akor keburam ro kamtam lelay lang bagi ni kijingdi kibala karni palat em kini kipor teka daw long ngasim no ngasdang no ban hikaya kini kena kanang bakin like na kini ka jinglong gibas niu kini ki jingdi gibas niu jingbelin gibas niu gibaharukom ya kani ka jing pengkuch nong jengi ngile man lau tayo kamot tang si sajay sisin si tayo kan
Kibala he kibala rang ba long yakiru ngi la hikai ngi la peskutu lang hi tang balong ngapai kirang ba long ki namar bakil amelin palat ya katu kajing melin kajing long ban berit pathar long kasem sitom yaki wala kataru ban yakhen ya ka ba mencua te long gala peri laki labun hi kibala sim khialang kain kibala ya trelang tang balong tengkat ngidang lap hi IWR itu paket raja snap biri snap secret tengkat ndai ba ong long sata kain mencua ndai ni kermen ba lang ba kan ni ka nuksa ba ka ba kini ki hybrid mo ki kun ki kiti ki jongi hi ki para ki parsa ki jongi hi ba layat resitom suki ya kata lay ka ba kamat ngibu kata lay ka ba kamat ngibu kisah ken namar lada ngila hi ban ya tre rengkat borok si senong nadu kena hadu samla rang ba kan thai senrang iwai pe wai ken long wai pe wai unong senong jong gas nong kongwang unya tre lang kan nom simpor kan lada kamong long gala bali ngim la namar ngi hang ni ngidang syong sisnong hi sisnong kamun ngimpat syong kle empat don mono sisnong hi prakasi prakarai ngi syong ani sisnong tekas nong rukam 4 day kas nong kabada he dang sispa tam gilong ying sispa arpau sispa laipau teli gilong ying takamun ngidang la dang yarenti ken dang ya trilang kamun kadang la bat kadang suk yangi bangin ya be ban poi sa kata thong kumba long kamulan nong ngaru ngasim nuksa na kamulan nong ako nak kumta te ngaru ngasim nuksa na kasnong mulan nong habang alit si mulan nong ngahun ka mansip hapit kasnong ngakhoy ken tengar ngahun ka mansip tenga ong ngaru ngan parsyang ken namara kipay ba kilajit yang aku mutaw orang ba bagan pej ya kasnong kataw kat bala la ibu ngi parsyang men hikay apo sinong po taw ya kata kanuk sabab ha te lang ba jong kani kajing hikay kajong ni pat apo sinong kajing le jong ni tenga ngakwa ken siya kini gisnong di mamarjan dapat sana sana rakyat lej bej fly don baik ki ni kijing maham ki bagi bu asnong ken ban nombret pathar ya ki jabo ki jabay plastik tang balong ki don baik te kalong kumne buat mangaru sibuk menta dang kalong rang basnong dang syukoman baik ya ki seng samla senong la ne ya ki seng kan thai kilik pun khoi senong kilik le kum ta sisin kin ngap ya pi asin kin ngap ya pi laisin sofsin temen bentre te kumurang ba parlong ladang sedang daladi pan ya kata kenuksan nyami lang ngaku bangalong menta pa imo ngabu por gi hybrid por basdang ya kanika inisiatif po kanika senong pan ko ya senong kataw ndre boji ngaku balong menta ngasan siteng ngam juga tiasu boleh ki kendari kila enjoy te kila ban kasiu yang naying babok kino ki ang ba yang babok ba ki kendari bro dak ndre boji yang ngabu por ya ki men step san siteng gilawan kasiu yang tengah hap ki baik namar ngala ngasdang manga te ngasdang manga ban pensutho yaki ya kan kajing kordor jangan kajing let hui let suba te mentah bakila i yang kila enjoy ya kan kam ke bangi la pensutho ngihak len la de baik mentali porsit don teng gamit ke bas ngau sitom si syahdu kata arbaji rumpat yo thia lai baji rumpat thia basit palat dat teng le dalip sakalai san sisteng la syakar sio ki kenari man se hap ki baik hap ki baik na menta kasinang kataw na menta kajing kuit kasinang kataw bat kawai ka bakalong kam karpang pi ka bang hikay ki kena kat bala la kuit ka bor ng hikay long ba kajing la kuit kam kaday masdang suwa naladi kadai naladi suwa hadin haying ngasem naladep na ying nasem pan kuit ya kaying kasem kapalaw la jong tengin yami pat sin sitiyo bansar ya kasinang kataw ban pan kuit ya kasinang kataw ni ka kamli ka basod pinman kijing siya ben pinman kijing siya kano te kamlong ga basuk ken hadu kando pinsyan ken tapi siya ben sat tapi siya ben sa tane siya kano sa ka pidey uta namadon na ki bang katagantin ka ba nga ong api mentaro ka bang layas ngaw nakiparlok ki bala amlin ni kam la dagi post nem tang balong ki siya kren ngimla ban len hang ne hapo kathan ke jongi ki bun pha kisnong ki balawan lupa na ka jinglong hindai bala ne lasa ka jing hikai ubarim ubaja pan penne pansa e ka jing khu jing suba
kapor mentalilei kala day ban snutu no ya kajing koridor jong ka khuit ka suba kabasuk ban le ya kani kadai tang da kajing renti lang ban lum ban lang ban tam ya ki badai habar ne kerpong ying ki bahap hakalam la jong lada uwe pa uwe nong snong udon kajing kit kli ya kani kadur kadar ka snong jong nga jong pi kandeng ya ka pansnget jong kajing itanan day hang ne bakimi kijing thok ki baong bakajing khuit kabut rengki ya kajing long riu play penduk ya kajing thansi iwe ya iwe day ru bandon kajing palai jing mut da kajing sung kani ka wanra ya ka nam ka buram jong ka dong ka thani barok away kham tam da kajing don lupa ka maulenong kala pen phu pen phing ya barok away ka thany Ik boleh sibun. Tang Pak. Ya kata Sibun noksa Yakiro, ke iya kan? ai. Kamu long ku mapi ai ya kiwe pat ki parathan la se ya kebayo i bat barok karikasi. Long mapi ai jing kai ring bada ka jing simkhia ka jong pi da orang ba snong ban le hi dala de. Te ka buram ka bakrau hi ka snong ka thau. Bat le se ya piru ku ba sim ya ka sinjam. Te ngakit bok kit weng ya pi ba pinang la ban nang kiu irat ha ka ka kam. Ajing hi kai ka jong pi ya ki ba dangrit. Makin long kita kiba snutu akala sya ka jong pi. Ko boleh sibun. Ko boleh sibun ya pero. Kata kuat ka jong pi ba pila puluh wan kenang sa ni snong ka jong